Hatu. Karai jeng pi. Kalong ke bokum no. Kajingmut je perkat pi kalong ke bokum no. Hatu pi pilong ki beri ke bokum no. Yeno ke ke pi terang ke pi wa. Kita di banghaban pelajimut dan pusan ba. Ya juga poro. Haka Bible dan sekibe ki jai beriu. Ki ba boleh tho. Kita ki jai beriu ke ki bangai. Ki ki nongbul jo ki khun ki ju. Ki bolong kita ki so shnong. Ba ki nong wai haka pertai. Ong Petrus nak citi ba beningkong juga nong beningkong beningkong. Ki bangai ki nong wai hani keslak kendo. Ki bangai kita ki so shnong jong ni ka kendo. Ki bangai kita ki ba ya linti. Kita ki ba shushong hani tang shipor. Namar belai namar bakani ka pertai kamdai ke caka shongdu ko jungki. Ba kumo pol tho ka Filipi long ba balai ba arpo ong ba ka jilong trashnong ji ka long ai. Habaneng ba ngi kita ki nong shong shnong jong ka baneng. Kani ka pertai kini kamdai ke caka shongdu ko jungi. Kini ki jing sobha kini ki jing dan kam juga pertai kamdai ke bangi haban kilong tang shipor kilong temporary. Kinong shong shnong jaka baneng ki bangai kita ki beriu ki ba plejimut. Bat kiba bat ka jingkerman ke jengki ka long bai tang shau blai ka yene scam hau blai ka trang yu blai ka wat yu blai ka kwa yu blai bat ki kwa dig bakin poi kin sya kata ka jaka ka ba ublai hi ula pun kre na ka benta ka jengki bat kadai kani kin kita ka hukum ka ba upol utho ha ka sici sikinong Kolosai kalenong ka ba lai de khot ka beningkong. Boong iki to what ye kita ki ege ki bahaneng what ye kita ki ege ki bahaneng ki nong song juga baneng ki bangai ki jong district kim ju what ye ki ege bakin japertai ho ni don kam kat bangai dang im ni slak ndong ni don kam ye ki ege bakin japertai hendrai pat ngimdai ban kimi ban minat ban what ban sngo hun ban kwa tang ye kita haduk bahkan pelong ye bikin kelet no ye ki ege bakin jabaneng ban kelet no eke bakin jaman sim ban kelet no eke bau blai ukwa yang apa di pi bengin le hadu kan pelong yang ada pi ba hak pedang ka jingwat eke ba don kam jaka do kan pelong yang ada di pi bangin am suter kwa syu bangin mi nang ni kata kam de ka jinglong ji bangin ki bangai kidai ke baka jingmut je pergi ka fix kaya ini habis bak ini skemi terang ha kita ke badai ki jong blai kita ke bakin jaman sim wat hapedeng lara kalong hapedeng jing suk na hapedeng jing jinjaro kata de jing long jong ki bangai ki wat ben kadi ka ketin wat kalau long very common ba handai bangi ti jeliu kata ka jingmut ka jeliu ba ni ketin wat namar ban wat ni haban dan kam haban pelut ke por haban pelut ke bor kenang bangin wat ya kata ka ege bangi kwa ban wat ya kata ka ege bangi dan kam ban wat ya kata ka ege bangi angnu tinggi dan kamun wat ya kita ke bahaneng nak daw justru ang wat shwai ke ya ka hima ublai ya ke baron sa iPad happy hak ko ba upol wai wong nuwong to yai mut brai ya kita ke bru haneng mut brai ai ka jingmut ke jong pi kadi ban fix kadi ban yai ne scam kadi ban dan bi tang syata ke bakin jam masjid ban wat ha ban don ya ke jingmut larangi dan ka jingmut ka scam kan pelong yang ada pi bangin wat tekini bro artli omla ban pindah khlat iwe pat ngimla ban ong ba ngin wat tamba khem ka jingmut ngimla ban ong ba ngidan ka jingmut tang ba ngimle pat ban wat kini bro artli gede ban ya lang kiai ni lang haju but kani gede ka jinglong ba ublai u community yang ada pi ukwa yang ada pi bangin long hari ni singi por tiba minta naman habang apay nga pet saudong jong ni ka jinglong ji ingitang ima habang apet ya ka jinglong ki kista la ima hadu ta naman ka jingwan ka jongki ya ublay ka long ka bada ka jing arsap ka jingwan ka jongki ya kay bakin jaman sim kam simlong na do ka dono kam simlong na do ka jingmot ji perkat kam simlong kata ka jingmot ka badan ta ka bong jing brai kamut ladang am yo ay kini ngam smohun umdan nga ila la jinjar ban sim kum kita ki ibaro kam tam lai ni gipor ba khang ga yeng mani mo hadum tar dang dan ga jing kren wa hadim la ple ma dang dan hi ga jing kren phang jing khang yeng mani kanu ki kestan ki ang ba dan kaman ple no e ga yeng mani
babun ki wat ya kaying mani hendrai pat manu kanangut pat kita ki batrang ki bawat di boleh belum try jong jing mani jing belum badai hak ban yo jing mani jing ni septing ya corona ni septing ya ka injection ni septing ya ka sarkar kanangut pat nap dang jing ki septing yo boleh ini ni ong ni septing ya injection ni septing ya corona hendai pat habapa ya ka jinglong ka jingem je ki banget ni pol menta kim salia ban lek chayau syahat ban lek ban kendu ki brio ban lek hospital da yo pang ro biang bai belai on mar ka dawa ka kepo handrai pat kat nongut da preng jengi ki ba trang bat ki ba tresitom si ba ngam salia la da ja ka bajar handai namar bang akwa ban kendu ban wat yu belai namar bang trang yu belai kan nongut da na preng jengi ki balong kumta ngaperkat bang ong lada ki Kristen ki peni ya kan ka jing slur ki peni ya kan ka mensiam jo ka jing trang shau blai na ka benta jong blai kumbang i peni na ka benta ka do ka jing kelak ba krawa kan wan inang salang ka jing kelak ba krawa kan wan inang salang ba ka jing sniu kan mu alat ban yu rot ya inang salang jing ni por menta ane pause kam simlong gumta bu na ki briu mata kita sedang menpoi sia kata ka jinglong banjan sia ta ka jinglong ta ki briu ki bansa kiba kwa ban syong du hani putih kiba ye ki e bijang ka putih kimpat poi jiru tau pot ni ki dan kata ka lenti namar ba ka bible ko ong yones ong gospel ju wong ba wat ye ka putih ba de ki e ki bahaka na bala da unu ru ye ka putih ka jingi upa kam dan shu daringi khambi ya ka do khambi ya ka jingdan kam jang ka do ban ya ka hukum ko jong blai ngila sakri ya no bakum ta ngimla ba sakri arkan rat bu ni yang blai pe ya ka mensim la yu da langam na jeseng ro biang blai pe ya ka mensim hato piti kana ba ka mensim ji ka long ka wai bu blai hato piti kana ba ka mensim ji ka long sa ta ka mensim ka ba saiso la ka mensim ji pi ka ublay kalong ka ba ublay ihun ya kajilo ka jaman siji tandai balai pat kampa ha ka jim kenjado telada haju ko poi hama perkhat baru lada ka jingi ke jong ublay kam dan shu ha kita ki bre ka ba iet ka perthai ke dan setengah ipat dan setengah jing bitar but dai na ka dahru ba pol ukran ha ka ne ka siti se kinong kolosai ha ka ne ka dekat ka ba kaban rio baru ong ba nga ka benta kini ke airu kajing bitar blai ka wan ha kita ki khun kajing bam kajing bitar kajing blai ka wan na raw ke na mar kita ki jinglong jong ni ka do jinglong ni ka perthei kajing klim kajing bam khut kajing sikar kajing kwa basniu kajing kwa lalot kajing mali blai thau kajing bitar jong blai ka ha halo jing kita ki bakwa ka ta ke dan ngingim dai ban long ta ya ngingim dai ki brio ki ban chong sa ni ngingim dai ki brio ki ba haban mat sa igini ki berkhot ba dai ban ya ngingi ha baselek no nang ni larau jisu slam ban wan shao sampai ke por bang mangi ha ban let jisu ni ba ka jingyap ya tu ngilalong nang ki bla pengkre nam ta kata hatu kata ka jinglong ka jungi kalong nem ta ka jinglong ka ba terang ka ba wat yu boleh nama ni kisi mentangi ibe ki brio ani ki septing ki kustai ma ki perkhat ba kata ka ya jung kata ka sni ba khadu kalawan hendrei habangi peit saudong ba habangi peit ya ka jinglong ki brio mentangim padi i bangi em ha pedang kita ki brio ki balongkum ni ki brio ki ba sa halo ka purthei tingi haban husia ba hadu mentaro nimdei ban sya jalan bakla kum kita ke jihikai hendei haban yit ila ka jong jing haban yit ila di hatu ngilong kita ki brio ki nong song snong jaga beneng ni hatu ngilong kita ki nong song snong jaga khendong hatu ngilong ta ki brio ki bawat kita ki egi bahanang ni wat ki bikin jado namar ba ka jinglong ka jingi kan sa penyelam ni sa kita kawai ni pedang kita ki jaka ta ka syong hanga ba de pikai ya men pecimut takadaw men pengkut ani ka dekat nakasiti ka jong Petrus ka nong ba ar khat wei khat ar ka omni ko habi nga kerpa de pi kum kinong wan hap kinong wei ba ki pilgrim ni kinong ya lenti ban kenriano ni kita ki jingkwa brai bikin jado kenriano
pi ki bangit ki bahabus kata pi pelajimut bahai ka do ya ka jim bekerja do ini ke pertai kriak do ni kita ki ibaro kriak no nata kalenti ma boleh kata kalenti ka nyalam sekai saka jinyam kendriak no ni kita jingko perai ki baile thma ya ka mensi ki baile thma ya ka mensi ma jumpi ki bakwa ban kejap no ki bakwa ban pendam no ya ka jim macam mensi kriak no kita da ka bayai bat ya ka jinglong jim jupi ke babha hapdeng jentil ya ibat ya kata jinglong GMGP kum kita ginong song snong je kemane om kum kita ginong song snong kita ki bakwa ban song du ya kita ki basong halor ni ka perthai kini ka khendo baru blai community yang ada bingin longonta bangila ban le amta da ka bangi plejimut bangi wat ki egi bahaneng ni mut brai ki egi bahaneng bat ngin kentat ngin eno bat ngin turum tre bangin be brai ki ei badai bang ni sla khendo ketu blai kurku bon ai bor pi lamta buram ju blai amen